To ïeng rangbah ko khun bynriew ba ngan ap ka jutang mo ma nga ki Blei. Ha ka 5 tarik u Rymphang 2023, la sakhi ïa u paid byllien ka Bri Hynñiewtrep Hynñiawasa ha ka kiew pyneh rngiew ksan rngiew jong ka Seng Khasi Seng Kmie, kaba la long ha u Lum Sohpet Bneng. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka nguh ka dem ka duwai ka phirat da ka kynhun u tymmen u san jong ka Seng Khasi Kmie. Ka jingwan ïashim bynta u paid byllien ka da long shisha kaba i shongkun shongblei, namar ba ha kane ka jingkiew kaba mynta ka snem kaba dei artat ka sien kiew eh rngiew ksan rngiew kaba 24, ki paidbah ki la kiew da ki kali bad kumjuh ruh ban ïaid wat da ka kjat, da ka jingthrang bad ka jingsliang ka mynsiem ban ïoh ban kiew tiap haduh ka duwan ka dupat ban pynlong ïa ka nguh ka dem ha U Blei Trai Kynrad, khnang ba kaei kaba la mad ne shem jingeh ha ka jingim, ym don mano mano ba lah ban kit ne ban bah khala ïa kata, hynrei ban dei beit tang da la ka jong ka mynsiem ksiar, ban sei ïa la ka jong ka kyntien ne ïa ka nia, ban buh ha khmat U Blei Trai Kynrad ba un sngap isynei lem ïa ka kyrpad kyrpon u bynriew, bad khnang ba kiei kiei baroh kiba sah ha ka jingim kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih ryngkat ka nongrim ban kamai ïa ka hok. Ynda la dep ka nguh ka dem, ka la don ruh ka jingailad ïa u paid byllien ba kin ïakiew halor ka duwan ba kin wan ban ïaduwai ne ban nguh ban dem, bad ha kajuh ka por la sam ïa u khaw eh khaw kheiñ bad ïa ka um ksiar um rupa, khnang ban ïoh ban rah rneng ne ban ïoh ban sam lem sha la ki ïing ki sem. Kaba nyngkong nyngshap, shi jingmut U Blei Trai Kynrad, u nongbuh bynta, u nongsam bynta, u nongpynlong, u nongpynman, u nongsei rynïeng, u nongsei arta, uba lah uba ïai nalor ha tbian, Kynrad shi hajar nguh. Ko Mei Ramew, ko phi ba ai ka umbuid ksiar ka umbuid lypa ïa ki khun ki ksiew u Hynñiewtrep Hynñiewskum, u Hynñiewwasa, u Hynñiewpangsngiat, ban ïeng rasong ka hok, ban eh ka bok ka nusip, ban eh ban khie ka rngiew ka rwiang. Ki khun ki hajar jong ki ïeit ki hima ki elaka, lun pyllun ha kane ka sngi kaba mynta, ki kiew sha une u lum ba kyntang ban pynlong ïa ka kiew eh rngiew kaba shisien shisnem, kaba ka seng ka sngi ka khot ka pyrda ïa ki khun ka niam Khasi niam Tre, kiba long ki para kur ki para kha, ki para ruseng jong ka Seng Khasi Seiñ Raij. Ngi wan ha kane ka kynton ka burom, ngi wan ha kane ka duwan ka dupat ban nguh ban dem ïa ki blei, u Blei, ka Blei, ba ki nang theh sei kyrhai ki jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei, ki para kur ki para kha, kawei pa kawei ka longïing ka longsem, ban dap ban biang kyrhai u suk u thiar, ban ïoh ka bit ka biang, ban ïoh ka koit ka khiah ka rat ka sdang, ban biang ka kam ka jam, ban biang ka khih ka kamai, ban biang kein ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Kane ka um ksiar, ka um snoh, ka um syngkiew, ka mynta ha ka bun ka Seng Khasi Seiñ Raij bad baroh lang kiba don mynta.